Kila sedang sedaki kam ban penceklia ban penmi ya ki kubolam lel. Kila sedang ru da ki lam lel bat ki penkut ru da kalam lel. Ki mut upai ba on sungai no kum tu ya ki kam thok kam pa cha chongki klem da toket. Upai ba onam ngai. Upai ba utip syai ba ngi persyatur ya ka BJP onam pedang ya kum kini ki kubor thok ka sang kan thuat hadu ba kandalap ya ka tenrai nang no kan ni kubor jeler ka bakwa ban yalam bakla ya upai ba. Ya kekentian lah keren do pa Ardan belar saya mai na yalam jaka voice of the people party hadin bakalami akawe ka cing idit ka bala tho akan north east life ka baong baka VPP kan lek ban ai cing kershan no ya ka BJP hadin jongka south torek ubenai ba reo la ban pen kan ma ne ban na do banin ka por sau beje chan miet ba katanat ACI kala pebena ya paro ke sang san perthai bangkin penkut no ya ka kam elap election hapo sau beje chan miet kumta hadin baki pai ba kilawan da ki pholak ngut hang te hapo smith kalami no pat kene ke jing tho ban penidit ya ka sang VPP lang ba ki we pat ki social media lang ba ka YouTube channel ka blai ka teng North East Live kene boro ka dai tang kum ka jing pen tho bria ya ka sang VPP namar don shu de ki we pat ki kentien han rai lait na ka ba sukun tho ya ka VPP tang kata hi kila sukut no da ka balam lel pat penkut ru da ka balam lel ketu kedur paong baka VPP ka kwa ya kendu baka BJP ka de kam thok kam syukur nilai keren batu editor ka NE Live bat ulakan taj war baki penmi kum kata ka kubor nakaliang ka channel kin tho jing pen syai syangi ya ka kam thok jongki riu po kil pen syai baka dei kedur ba syuidet ban yalam bakla ya upai ba kadai ka kam balale da ki riu khopuat ban pen tho bria ya ka sang VPP bat kis ngotho ba kim sul ba kim la shu panyale ki kwa ban pen kurma ya ki pai ba bakan her ka VPP ngin sale da ka bateng ban pen syong runar ya kat ki badan keti ban idit ya ka tei kedur